sa hisin pat akan ikapor ka bamenta ngadap da kajing kemen ka bakrao do kata ya ka bangayo pat ban ya kren biang bat pi akan ikasngi na ka ktien ka jong belai ngai ngu yu belai bau dang ai kan ikalat ya ka bangin ngla ban pen snow bat ya pen snow ya kan ikaktien na ka sngi na ka step kanang bagi breu ki jong belai kin yo long ki badap da ka ktien ki bala long equip da ka ktien na ki bala yo jing tebit da ka ktien ya ka ban yeng hangin ki sngi ki basniu ban yeng ha ka por ka bakum gani ya bakin long kinong pla kinong sakhi ya uta ubaki ki ngai badi uta ubaki ki bot ubalong Jesus Christ ken na marka babel ka kren shaya ka bagi breu jonga ki jatno na marka jing bom tip ya ka ktien tading ta namar bomdan kektien ki breu ki sakma ki jot ki pat ki pra ban bomdan kektien dan bor dan jing shai dan ni eru em badeng ta kum ki langbrot klemunong sharai langbrot klem kektien ki poi sakma no shalagi jong ki lenti ban ka bakut kalong ka jingyap ban ka ta kalong ka basngos ai hado kata tading ta naga liang ke jongi kum kam ministry u bleu la bu ka donut ke jongi ya ka bangin pen snow ba ya pen snow ya gani kektien baki breu kin yo snow bakin yo snap kana man kektien kan long ke syarak ki kijat baga jing shai ha kalentia ke jongi man laga sngi na man ngitip kan ka perthai la san sharika no sim joka jingdum bau ni usim joka jingdum unum ai jing shai tadot ya gita ki badan ha kata ka perthai na mar ba ukwa bakin ya hagata ka lenti ka badum ka balam syaka jingyap ban syaka jingjat tading tau jisu wan baru ong along mangau jing shai jong ka perthai baru ai ya kata ka jing shai ba kata ka jing shai ka long ka ktien ka jong u bading ta bangi pule ka ktien ka long ka syarak hakiki jat jongi bar ka ktien ka long ka jing shai hakiki lenti ka jongi tading ta bangi don ya ka ktien ka jong blai ngitip ya ki ai boro marbon sien la ngim don ka ktien ngi huyai antat maka jing ai antat kadek mahado kata teng ya ka bomdai i kum bakadai teng ya ka badai i kum bakam dai tadai ta ka jingim ka bangiyat ka ni ka perthai kamlong ingi da lei ru ban yat ha ka jingdum re bangin yat ha ka jing shai ka bagaktin ka jonglei ka ai ngi ka bolong ka syarak agi kijat baga jing shai ha ka lenti tadai ta fiat ha ka jingdum ka no ru sisien bakadon hi ka jing shai lada ka ke jing shai ka barit ka no henry habakadon ka jing shai ngitikna ban yu ya laki kijat ban bu ya kita kijat jongi ha ka jaka ka badai badai ta na ka sngi ipen snow ini ka ktien baki breu ki jong blai kinum sakma bakinum jat ai ha kata ki jing pentame ka jong usim jong ka jingdum bangin ya ha ka jing shai kumba ujisu ulang ujing shai hani ka pon nga kwa ban puli na ka ktien ga jong blai nga sung it bai na ka ktien ga jong blai syapang nu syakri jong blai u bakerteng u Ezra ka ni long nyaw ga khot ka ba sipo ka ongum ni namaru Ezra u labu halaka donut man wat ya ka hukum utrai bat man le ya ka bat man hikai ha Israel ya ki an bat ki jing bishar ngasung it ba yo Ezra namarba ulabu halaga donut kabut ulakut jingut ya ka ba unpuli ban wat ya ka hukum ke jong trai ka ka mon ke jong trai ka kata ka jingkwa ke jong ka kata ka jing trang ke jong trai ka kata ka jing alam ke jong ka kata ka jing temu ke jong ha ka jing im ke jongi tading tau Ezra udah pule ya ka ktien ke jong blai labu ka donut ban wat ya ka hukum utrai ban om tang ban wat ya ka hukum menre ban le ru ya ka tading tang kwa ban ongi fi ke ne ka sngi habang itip ya ka ktien ke jong blai ya habang wat ya ka ngitip ya ka mon ke jong blai pa si sin mengitip ya ka mon ke jong blai ngi kloi ru ban le ya ka mon ke jong blai balai bangim yo ban le ya ka mon ke jong blai ka dau ko long bangim tip ya ka mon ke jong blai ngim tip ya ka ktien badai ta ngi shu shakri ngi shu mani da kata ka jing sung thu briu ke jongi da kata ka jing mut briu ke jongi
Ya kabam ya dai ru em bat ka ktien ka jong blai. Kabala banwan ra ya ka jing man sao. Ya ka jing tim ya ka jing yau. Ezra ula kut jing mut. Halaka donot jong ba un wat ya ka ktien ka jong blai. Bat ban le ru ya ka ken. Na kan mau ne ka por ki Israel. Hadien bo urus David ula long sim. Ula shonga ka ket bo kan mau dengong ya ka senduk jutang ka jong trai. Baru kan mau syai kata kesenduk kadon. Baru kum tala ya tu kata kesenduk kadon haga yeng ni jong Abinadab. Berkala don hangta namar baki Filistia kilapan pai ya kata kesenduk namar kata kesenduk haga jaka bakan long ke jingker kui ki Filistia kala long penban ke jing tim yaki namar ba ki Syakri arkenrat. Ki Filistia ki Syakri tau belai jongki udagon baki bu lang kata kesenduk ke jong trai. Hagataga temple ke jongki bat kane kala penbitar lep yau blai bat kita ki ba mane klemtip ki Filistia ki mane klemtip haga jaka bagi yo diang jingkerku kawan penban ka jingpang lang senam bat kala long ga jingtim yaki kala pen shepting that yaki hadu baki ong ngide ban pen mi no ine kesenduk bat ban li ai biang shiki Israel bat kumta ki lara bat mden ba pediang hadu ka bakat do Updiang Abinadab ya kata kesenduk ban kaladon haga yeng ge jung jin arposnam ban ngila ban syam ya kata na kektien ge jong blai na ka kitab ke benengkong Samuel nong be nyau ke dekot ke baar ka ongkom ni ti henduk ba kata kesenduk kelawan hakirat Jerim kalong slam jin arposnam ken bat ke yeng Israel barok kilayam smoken mau yau trai Kenika senduk jutang kaladon arpos dam haka ying ke jong u Abinadab po keret Jerim. Badayang taon da bo David ula kiu ke ket ula shong haka ta ke ket seim ke jong u uang ke dayangi banwan rano ya ke ta ke ket nang ta sha Jerusalem sha ke temple ke jong blai. Bakai ke baki kile anda berkelasai ya kata kesenduk jutang na ke ying ke jong u Abinadab u usa u khon jong u Abinadab ulanya ya kata kali kulai haba nanti kata kali masih ke balakit ya kata kesenduk jutang bagini ki masih kila jentut bat kumta u usa u bat ya kata kesenduk jutang bat hangta u kelen yap kram bat kalawan sisaka jing snowsi ke bakrau ado kata ngilak ban syam ya kata na ka kitab ka baar Samuel nong man riau kene ka dekot ka ba lai ka ongum ni bal kilabu ita ka senduk ublay ka kali ka batamai bat kilawan lam ya ka na ka yeng Abinadab ka ba na Gibea ti usa wahayo ki kon Abinadab kilanya ita ka kali ka batamai ti kilawan lam ya ka na ka yeng Abinadab ka ba Gibeon lamba kata ka senduk ublay Baru ayo ulayat Hashwa kata kesenduk. Baru David berkaying Israel baro kilatem hakmat utrai ki jingtem baro ki bada dingse ki duitara ki nebel ki kenjeri ki manirai bat ki syakuriaudi. Teba kilapoi haka kentem munakon. Usa ulara lagi kti syakata kesenduk ublay bat ulabat yaka nabakita ki masih kila jentut. Maka jing bitar utrai kala melap ya usa baru blay ula syok ya hangta namar kata ka jing le eklet bat hangta ula yap hajan kata ka senduk ublay baru trai ula sengusi namar bu trai ula tur penyap ya usa baru ula kot kerteng ya kata ka jaka peres usa hadu kani ka sengi baru David ula shepting ya utrai ha kata ka sengi baru ang kumno kan wan ka senduk utrai syanga kum tahu David tre syuk pen ki ya kata kesenduk utrai haladi syaganong ba u David reu David ul pen phaya ka syaga yeng u Obed Edom unong Gad maka senduk utrai kala sa ha ka yeng Obed Edom unong Gad lai benai te utrai la kerku yu Obed Edom bat ya ka yeng barok pada bangi puli ka ktin ka jong blengi i hang ni na ka kitab ka benengkong chronicle kelnong ka bakhatsan Kedekot menengkong baar ka ongum ni. Tiu David ula tau ki yeng yaladi haga shnong David bat ula krek ke jakai ke senduk ublay bat ula penyeng ki yeng jan na ka benta jongka. Kedekot ka baar ka ongum ni. Tiu David ula ombit yano ban lay dra ya ke senduk ublay hinray tang ki lebihi
Namar utrai ula jit ya ki ban ba ya ke senduk ublay bat ban syakri ya junam. Ngiyang ni ba David upersyang ban bet ya kata ka rukom ra ya ke ni ke senduk ke jong trai. Haka pormen shwa kila syukit da kita kali ke batmai latan da kita ki masi kamdai ka rukom ban le kum ta kamdai kat kum ke ktin ke jong ble ban le kum ta sngau te sngau kum ba kala dei la le ba hiru la shna hiru da kita ki kali tmai andre kata kamdai ka mon ke jong ble na mari ka snduk ndai ba chutan da kita ki kali tmai ba ban tan da kita ki masi andre dei ban ra da kita ki lingdo ki jong ble ngay David ulawat ya kijing tho mula shem baka rukam ka badai pleng ka day ban ba da kilingdo bit dano danuru ban ra lani ban le da kumno kumnoru andre ka David tik tang ni ka way ang ban ba ya ka senduk ke jong trai tang da kilebi pada bakilale kumta anda bau David ulawat ya kijing tho shem baka long kumta kilale shaw ya ka senduk na ka yeng ke jong Obed Edom unong gat balawan ra ya ka senduk Syaka yeng ke jong try, syaka temple ha Jerusalem. Tadi tang habang apet ban pai biang ye ke jingkren sya Ezra. Ezra ru ula kut jingmut aka donut ke jong ban wat ye ke jing tho, ban le ye ka. Ban tang gum ta ban hikai ru ye ke Israel ye kita ki hukum ye kita ke ktien ke jong blai. Tadi tang sngo ke ni ke sgi ke bamenta ka day ngiru kum kita ki Ezra ki bakin jamin sim. Ya ka bangin kut jingmut ha ka donut ke jongi. Ya ka bangin wat ya ka ktien ke jong blai. Bangin ti ya ka ktien ke jong blai. But tang kata bangin pelang bangin ken show ya ka ktien ke jong blai ha ka donut ke jongi. But tang kata ben perkat ya ka senia sngi kum ba Joshua ha ka lunong ka bendengkong ka dekat ke bapra. Ya ka ba wat ai bangin ka ktien ke kitab kan janot ka shintur ke jong me. Hendak itu perkat ika senia sngi. Ban sumar ban le ya kane ke kitab ke jong trai ban le ke hukum ke jong trai ban yat kata ke ktin ke jong bat kumta pin karoi bat pin man ba halak lenti ong ke ktin ke jong blai tading ta kumba utrai ong ya Joshua Ezra smutu ya kata badai pelang ban kren ni ke ktin dei ban tip ni ke ktin ngi dei ban smutu ni ke ktin ban perkat ni ke ktin senya sngi Ezra ula kut jingmut shisha na do ka donut jong ban wat ya ka ktien ke jong blai bat ban sumar ya ki hukum ya ka ktien ke jong blai bat na kata ban hikai ya ka taru agi Israel mar ki Israel kilayat klem blai kilayat klem ktien padeng ta ki poi na ka por sha ka por ki poi bi sha ka jin jar ki poi sha ka jinglong brau ki poi sha ka gi jing na mar ba kim don ya ka ktien ke jong blai bat utau ban hikai ru ya ka ktien ke jong blai ha padeng jong ki ani tau blai ula jit yu Ezra baru Ezra ula rai ban jit ru ya kene kawai ka bas ngobang ka bas tenat ban wat ya ka ya ka ktien ke jong blai ban wat ya ka ta hukum ke jong blai bat ban le ya ki na sngo ka ni ka por ka bamenta ka dayangi ban longkum kita ki Ezra ban wat ya ka ktien ban ti telong na ka ktien ban so tho ina ka ktien ndai ta mushu snap ba ong manore ndai ra tang ban shu snap ba lai kai manore baga kwa ba dong fi na sngol tenat mga sngol bang ni kawai ru Baga testament ke batmai ru dan kita ki breu ki ba tip ya ka ktien ki ba wat ya ka ktien ki ba pen shong nong rem ru ya ka jingem ke jongki bat i ji kai baro leng ba ka ni ka ktien la ya thu ba ka wai ka por la pa ya Paul bat yu Silas ban lech sha ka shnong ka ba kerteng ka Beria galnong ka ba khat nyo pin pet agi kam ki apostle ke ni ka dekat ka ba khat wai ka ong kini ti kilalong ki bakam don akor bani kita ki bah Thessaloni ki bala pediang ia kata ke ktien da ka jing sngola kloi baro halaka ski ki da yit benia ia ki jing tho la kini ki ru ki la long kumta ne fi habo Paul bo Silas ki la po Beria ki nong Beria kim shania atang ka ktien ke jong Paul kim shania atang ka ktien ke jong Silas kisngap ke baki ki hikai bat ki da yit benia na ki jing tho la kata ka jikai ke jong ki ke dei durn kaya hap bat kata ka jing tho ka baki ki don na ka ktien ke jong blai tadeng ta bo Paul bo Silas ki lap ya ku Jisu ki da yit na ka ktien baki sham baka don si sha pleng ha ka ktien berkum ta ki nong Beria ki pediang yo Paul badu Silas lem da kum ta
Kini argut kila de ban sha be snong na kata jakan ki pdiang namar baka baki kialap tik na kaktin baki nong biriar ki wat ia kata kaktin kadaina kamdaina katkum kata kaktin ki wat ia kata kajingala kadaina kamdai kay hap na kami hap baki da wat na kaktin baka long shisha kumta baki da pdiang ia gospel kadai kata kwa abanong fi ni kasngi kum kita ki kristan mo na kwa abanong fi ki kristan la bon palak Rai utrai kwa bakin mi shisha kisenran ki jongu ki badon hakti kejat bo utrai ki biyo sngo kaktin ki basngap kaktin ki basngo tho kaktin ki badap do men sim bakoi bar ki bale ru ya kata kaktin ke jong trai tading tang ong ipi ki kristan ki la bon palat shibon la khot ban long kristan rai tang khandiat anjit tang kita ki balong senran shisha ki bakut jingmut aka donut ban wat ya kaktin ke jong blai ban im de kaktin ban le kata kaktin ban hikai ru ida kaktin mar katahi kadai ka jingpa ka jong jisu bat ka jingwa ka jong jisu ya ka ba upha ya la ka jong senran ke jong u ongum ni mo Matthews kene long ba arpu pra kani ka jing angnot ka jong jisu ongum no gad khot ka bakhat pra ka kanda arpo ongum ni u jisu te lawan la kren ki u da ong la ai hanga ka bor baro habneng ba khndo na mar kata ken to khilai no ma phi to penlong senran ki mri baro Dapin baptis siki yang kerteng ke jong kpa ke jong kon ke jong men sima khoi dahika yaki ban sumar yaki ki baro kat ki bangalau kum ya phi hakmi ru ngalong rekat bat phi halaga sngi hado ka bawai no ka perthei u jisu uda angnot yaki senran jong u makin long kita kinok pla ya gospel man om tang ban pla om tang ban yalap ya gospel henry ya kita ki banget ban baptis ki hakerteng ke jong kpa ke jong kun bo Jesus Christ bo mun sim ba khoi bat hang nek ong ban hikai ya kita ki brio bat bakila ban sumar ya kita ki boro ia ka bo trai la hukum haki baru trai ong long rekat bat phiru halagas ki do ko bawai no jong ka perthei ding dau jisu angnot bangin long kita ki bawat ya kaktin ki ba sung tho ya kaktin ki bialap ya kata kaktin ki ba im kat kum kata kaktin bar ki bahikai ru ya kata kaktin hagitakin ki ba pediang kenang begitar kin long ki senran ki jong trai bar utrai ong ya kata bang long rekat ba pi kami nang long rekat ba pi hala kasngi hado ka bawai no jong perthai tadai na kwa ba dong ifi ka kasngi kumbo Ezra ulakut jingmut ban wat ya ka hukum ke jong blai ban le ya kata ka hukum ban sumar ya kata ka hukum ban ikai ya kata ka hukum ai pamapin um tak ngap slur ya pi mamne bi chulong takin ong ngap ya ka ktien rai ban pule ke ka ktien ban wat ya ka ktien ban shemi daladi ya ka ktien bat ke ka ktien kan don ha ka download jong fi mdei tang ban chudon bala tho ada ka sia mo da ka ba print hapo ka press rai ban print ya ka ktien Daw men sima ko hagata ka dolan kanyap ka download jong fi kan. Pinda ben don ka ktien. Pindi ben dap na ka ktien. Bat pila ban imru da ka ktien ka jong ble hala ka sngi. Ko mo ngi pindu men gi em gi sngi ke besnio. Ki sngi ke bo ka bor ka jingdum ka taplup bat ka le don bor hado kata. Kita ki bam don si shai ka ktien ki ya ka jingdum ki ya sakma. Bagim tip shai bakin poi. Bagi tip ka ni ka wai. Ki biya ka jingdum kin poi bi shai jingyam. Tadi kita puling nak ketien, pinyo eka jing shai, pinyo shai kata jing shampal, kenang berfinya eka lenti ke badai, berfin boot eka badai, fin ngai eka badai, kenang berfinyo diang eka jing kerku, berfin long jing kerku eka waida, bat fin long jing kerku ia ladi. Pergangai try kerku ifi kena keski, to ai berfinyo ini umensim jong Ezra, pergangai ke lenti ke jong fi ke long ke lenti, jong ke jing kerku. Bat ba kalenti ke jong fi kan long shisha ka ba karoi bat ke ba man ba hala kasmi ini dua yang ni ke por ke menta try se hi sien pat ko kan rat ngai kai ne ke ktien ke jong me shiki khon ke jong me try na sngo ko mga penbor ki te try bakin le ke ta na sngo ba ka de yang iru ban kren bat yai kren te try na mar klen ke ktien ki breu jong me kin jot te try klem ke jing tip ki breu jong mekin sakma te try badai na ko try na ka ski na ka step ko tangi pen snow na ka ktien mar ka de ka hukum ke jong me ka try yangi ki shakri ki jong me man pen snow na ka ktien bani kai na ka ktien baki khon jong mekin im ka ktien kin tip ka ktien kin sung tho ka ktien baki la ban im na ka ktien hala ka ski
Terangi tip ko konra, terangi tip gi im gi sngi gi besniu. Tien ke jome ka ong blay Ephesus kalau masan dekat ke bakasan. Ka ong mengin long ki brio ke ki baya ha kata ka jing start ha kata ka jing shai. Makini ki sngi ki long ken ki besniu. Ngin kemi ba ki nongi ha om kum kita ki babi om kita ki bam start rai kum kita ki ba start the try. Ki ba siu spa ya ka por man ngi tip ki im ki sngi ki besniu. Ai bor ki khon ki jome. Terangi tip abang idon ki jing shai abang idon ki ktien ngi long kita ki brio ki badan ni kata ka jing shai ki badan ni kata ka jing start. Hang no bangin ngai hang no bangin bo ki jat hang no bangin bo ya kata ka jinget ki jongi hang no bangin bo ya kata ka nongrem ki jongi. Mga duai trai sia menang ai bor ngi trai bangin ya lap ki ktien bat kum ju trai bagi khon ki jome ki bi osno bangin pediang ni ki ktien bagi laban im da ki ktien bat trai ko bagi le osno ni ki ktien ni ki kin raikot ko try kin bu jingmut aka mensip kin da bu thong ke jing bakin wat ik ktien ke jong me bat try ban le ban sumar ke de ktien ban im de ke ktien ban yo ban hikai ke ktien ru shaki wai de kam tam shigi khon ki kti shigi bhayeng ki basam ki perlok ki perjor shigi ta ki badan jing de ibat ki ban hikai ke ktien ke jong me try Adwai nga kerkui pi barok ki bias no nga kektien. Fin long bedap no men siap. Bedap de kektien, bedap de kebor. Hak teng Jisu nga dwai. Fin long sya ki bela kerku. Fin long sya ki ka jing kerkuru. Hak teng Jisu nga kerkui fi. Amen. But amen. Try nang kerkui pi. Bangangai unang penslek fi, unang penon kam ya pi. Nang ni syakmat nang kabenta ka buram jong try. Ngangai dei tang beculong kerstan. Dei fin long ki stenran ki bisisya. Cái dòng trai, bây giờ cứ khui phi, cái bây giờ muốn trai ta có bơm chú, amen.